Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Syakyam unong penpra ATM ubashir khei bha hasilong kaken hun pulit jong ka renjak police station kalakyam ya ubri ubaladon arp khandai sinem ka arta haka janmit jong ka arpu pratarik ujun ar hajar arpolai haka jingdon kti jong u yaki jing penjot ATM kabalaji haki puar ba penliblaj une unong syak mudoi ulayat hu ba ulah penjot yaki ATM hamadan reting laj umkhra renjak batlaban Barok kajing penjuat jong u ban yot tu pisa kala kuat palat cipolak tingka kajing tokit ke baningkong kala penpau ba une ubreu ulara ya ka plat heptier bat ka syatri haka por ba ulet penpra ya ki ATM machin ki jan ki ba ulap hong haka por ba ulet ya kini ki kamrunar lakni no ki pulit na ka yingsa jong u ya une urunar lakiam no da ki pulit bat la register case hapo madan reting police station halor ka kendon Nriu not, nriu hapok bracket, arnot arlai, u/s, saw arnyau, /lai pranot, IPC, r/w, section lai, ar hapok bracket, i hapok bracket, PDPPX. Menta une urunar, udang don hapok kajing tokit jong ki pulit. Kajing tokit kadang yasha prang, banwat ya kajing sisa, hato ki don em, ki parlok jong u, ki bayadon ketilang, ban penpera ya ki ATM machin. Ki pulit kela persyang ru, ban wat ceki buj lane ki rukom bala pendon kam da ki runar ban pelit ceki ATM